U Doktor Donwa Dit Wilson Lapang, ïa uba ki ju tip paidbah kum u Doktor D D Lapang, u la khlad noh ha ka miet jong ka 12 tarik u Nailur 2025 ha Bethany Hospital Shillong. Utei u rangbah u la don ha ka rta kaba 93 snem ka rta. Khyndiat shaphang u Doktor D D Lapang, la kha ïa u ha ka 10 tarik u Ïaïong 1932. U dei u khun banyngkong jong u Bah Donwa War. U Doktor Lapang u dei uba wan na ka longïing longsem kaba duk. Kumta ha ka jinglong duk jong u, u hap ban trei bylla sngi kum u nongbylla tih surok ban kyrshan ïa lade ban bteng ïa ki jingpule. Kham hadien u la ïoh kam sorkar bad u trei kum u Sub Inspector of School ha u snem 1958. U la poi kha bad ka kong Amethyst Linda Jones Blah bad u don arngut ki khun. Hadien ka jingshakri kaba la katto katne snem ha ka kam sorkar, u la ïaleh ïa ki election nyngkong eh ha u snem 1972. Hadien ba la ïoh ïa la ka jong ka jylla ba pura, bad ha katei ka por u ïakhun kum u kyrtong shimet na Nongpoh constituency bad u la jop ha katei ka election. Ha u snem 1992 haduh 1993 u la shimti kum u Myntri Rangbah ka jylla. Bad ha u snem 2003 sa shisien u la shah jied biang kum u Myntri Rangbah ka jylla, hynrei ha u snem 2006 u la resign noh. Hynrei ha u snem uba bud, kata ha u snem 2007, u la shimti biang kum u Myntri Rangbah, bad hadien kane ka la wan sa ka election ha u snem 2008, bad ha katei ka por ka seng Congress ka la jop don burom, bad sa shisien biang la pynkhamti ïa u ïa ka shuki Myntri Rangbah ha ka 10 tarik u Lber 2008. Hynrei ha katei ka por ruh u la resign biang namar ba um ïoh ïa ka jingkyrshan ba pura na ki MLA. Bad dei ha u Jymmang 2009 ba ka saiñ hima sima ka la sdang wandur biang, u la shimti biang ha ka sien kaba saw kum u Myntri Rangbah. Hynrei hadien kane ka wan noh ka President Rule ha u snem 2010. U Doktor D D Lapang u dei uba la neh bun bun snem ha ka seng Congress bad u la bat kum u MLA ka Nongpoh tad haduh ba un shongthait hi noh ha u snem 2018. Hynrei kham hadien ba u la shongthait, u la pynïasoh noh ïa lade bad ka seng NPP. Bad u don bad ka seng NPP kat haduh ka sngi ba kut jong u. Ha ki sngi ki por ba u long kum u nongmihkhmat, u la ïakhun doh ïap ban pynïoh ïa ka them Bhoi la ka jong ka district, bad kane ka jingangnud jong u ka la urlong ha kaba ka them Bhoi ka la ïoh ïa ka Ri Bhoi District. U la wanrah shibun ka roi ka par bad ki jingkylla ha ka them Ri Bhoi baroh kawei. Bad la ai nam ai burom ïa u kum u kpa ka Ri Bhoi.